kamle sbun ka baret ka ajingkerman ye ka mensiam badan kamon ban yakun kumta amdei ban shupos niu henrai dai ban retrei shitom ban yo e ka thong ka jingjob kila longi kentien sembo perkhat na ka Dr. Amanda Pakenteng, Doctor of Philosophy ka nonghikai school step a Saint Atiar Morning Secondary School Shillong ka pelayo pdiang e khusnam Best Woman Guru Award na ka 4th International Inspirational Woman Awards IIWA arja rafulai ka belalong man khatnyau trek ujliu Noida, Uttar Pradesh. So this award is not only for myself, and it actually goes to my school, Saint Atiar Secondary Morning School Shillong, our principal, our teachers, and of course our lovable children here. If it's not for them, then I will not have been standing here today. Kani kalampung sam khusnam kadai ka bala penlong da GISR Foundation ban aijing itu bat kuburam na pedengki kentai kari India borok kawai bat syabari ki batrai shit rahem bat IT lot yildi hakam ka bagi tray ka cing tray bha ka cing dan sap kum ki nawat benya ki rew shampang ka puli puthi ki nong lam nanti ki nong aijing mod ki nong aijing hikai bat ki rew tebet ka perkhat perdany ka Dr. Amanda ka badairu ka kurem uba bantai dor lengdo MLA na mau konrau constituency bat menteri barim bapak ye ketana sports and youth affairs ka sarkar jila kalayo pdiang e kani ka khusnam namar ka phangjing tho lanik thesis halor ka khana bat chingkan tiu ka kom ajing kai school ai shi khna ki basha janjar ki basha ban ben bat ki bom dan lat da ka bakdau nuksa ka school ka ba makahi ka hikai ka badan hakwala pati kani ka phangjing tho ka dairu ka ba penlong ka Dr. Amanda ban yo pdiang e kerdan Doctor of Philosophy hakatnat puli na ka school ba Mahatma Gandhi University Meghalaya ka arpinyo trek cumang arjar arpuar kani ka school lasdang absnem arjar pra da ka Dr. Bilansi Lamari ka officer bala shongthaj na ka education da ka jing mencur ka Saint Atiar kat ka jingtmu ban a ka jing shakri ai khina puli ki ba omyo alat ki ba shaban ben bat ki ba karshan daladi yeladi kabanin ko ng pagperhati yung tip hiru bangan yo ikan ka award karitang ka food call hari siang ang kampik ki anon food call semua hindi ba nga sarong ki don ang tating tigil ki brio ki ba top ki ba syukur dengan i ka jo ka numbers ka license na shim dia ka license ki kali yang ba ngadai tai Miss Amanda ba tai sinjia ba Lesi ki tip syapang jong i kurim jong nare i ba ban tidor ki kali syapang kita ngong hoi ngadai mga Amanda ki ang change my husband joking ngong hoi I am changing my husband and are you teaching for the underprivileged children yes I'm teaching for the underprivileged children ki syong ba tim sasen ha po meal ki children kam so ha ban pendap ki form tingam so po kali ki ngong ki form yu bang ha ban pendap ki kani ngam tip suddenly yang kadang kawai ka award of senior award ayu ki yang kata International Inspiration Women Award 23 kabare jong ka table of kawai tingla so comment ro ka jo ka por but ngas no lingo ro ka jo ka por dia na pen check ngam tadi kata ka tekno mo ki yang bagi Shillong everyone tip hari teknologi dalam nang dia pun pen pedem dia orang mami berkiaban feel kini ki form ting ya feel ya tar ngi la sen ngim poi perkhat hi ngadang lit pik nong pang kan ma po Robert Hospital kawan yang ka kuat on afi la shan select kini ki selection committee ki jury ki jong kan ka International Women Award ki la check ya ki kot ki sla jong fi bai data jong fi barot ki la sha select di fi saban wan shim ya kan ka award dan hi ya hantar ngak su komen ha tambah ngadang pik nong pang teng hab snap sha ngale sha kumbom tim dalam amit nang tu tengah sekolah bank asa pdiang ke ig di kisah batai ke kisah kesaban syapon New Delhi ba finshim ya kan ka award tengah sekolah di kidan dang ni ki ba phone yang arlai mun di ki ang komno fio ya kan ka award yang baki apply di kan yo ngarung ngam tip na marba yang ki syukon ma kita ki ang baki apply hi ba try yo dan benominate ngarung ngam tip menu benominate na menu bang nominate ngam tip bang
yo ya ka phone call bang sa yo ya kan ya ka award ki berong shay ong ya ki like being humble and God's grace is sufficient. That is the validation we all need for our hidden blessings. Okay? Kita hi dia long so kemen ha ka to ka award ro nga la ong ngan sa send ya fi ki video ki don nga ong kan ka award kamde especially naman ta jonga kade naman ta ka school jongi kan ka St. Jentia Morning Secondary School berhap ne po Shillong but naman ta ki nonghikai barohi kamtamli principal jongi Imam Dr. Billion C. Lamare de mai bala asangya kan ka school naman ta ki na ki ba janjar ki ba kurdu ki ba myo admission hangno hakan ka school jongi ni play admission dia baro ki na ki bala asya kan tai ru ni pdiang hakan ka school jongi kamtam nei ni don ki long kemiru ki bala asang ki arang ba ha ini pdiang lut ko me kita de kan ka award ka de naman ta jongi ke ka baro ka de naman ta ka jing ya ka jing hikai lang hikai bakin tip ki kena de ka jing chunga ki ba nan hikai ba nge ba ki jinjar ki kena ba kamtam nei ba nga so comment nga yo kurim ru ibam kham I long chunga in ju khang ya nga ya ke nga long independent na de na do ka por bangadang dan ba I ba ban te do ko ba ni dan jinjar ni stunat ni struggle a lot and nga yo ka jing struggle jong ki kena ka nga ya ka jing struggle jong I ta ka daw long ni le ka tala ba ni kwa pitiyo ki kena ru kadai ba namarka thesis jonga kadai underprivileged kan education for the underprivileged children ka thesis jonga kamde bangale ta naman takin ni khna school jong namarka hapan long va sa ka research tenga le research long jong ka prathai baro ka we ke namangale na ko Mahatma Gandhi University ka research jonga tenga yo PhD nang tu ka poi ki sha pha tu tikiyo iya ka research jonga tiki long interesting ha ba ki puli ya ka thesis jonga ilap ba peleng ha po Shillong ru ki dambun ba ki underprivileged peleng ki ba myo ande school rekadon kum kan ka judge school ka ba peleng na man ta ki ni ki khna dia ki o yang fi kum no fi kloi ban de hikai ong de ka pasuk kamde ka pasuk ban de hikai ban ki dang stepping ping leng ha por slap kum ne ka long jaitu ba mo ni ki no hikai jing long priu ting ka don hi ka jing jaitu tama ni hab ban ki ve na manta pating pakai ni khna ti ba ab yang ni la ban le jek tu ni ha wan na manta ka jongki ka ka dei be ka jing trishtom confidence being a woman I understand we have to wear a very strong armor of confidence and that is where it shows our mission with a vision that is mighty and tough what is the secret of your success nga ong I will not give you the procedure of my success, but surely I will give you my formula of failure because it is through failure that I'm standing here, that I'm receiving this award today. So let us be a message of hope because a small act of kindness will inspire a struggling soul. We should not only dream of success, we should work for it because our small steps today will be the giant leaps of tomorrow. Ya kedua baru kita ya kedua shibon jadi kena ni kita ni kena ki badan ki jindi ki bam long mentale ni la tip mungkin ki drugs ki kiat ki cigarette ki diri ki pun ki kena ki badi ki dulu ni pdiang ya ki ni kuai min change ki ni kuai ki kena badi long sa kunju to bring changes we just cannot sit and wish. We have to do things differently. We have to like ni kena kita dua kita di kena ki balong ki ba shoot them back ka pasau ka khamat in on school dan step itu menurut ban keren menurut ban pe ka ngam juk khamai ngaru ki kena na ba nga sotho ukurim jonga lok jonga min try balong kumno de nga sotho ba ki kena ki kendo kumno de ngam juk khamai nga shukran ni ki ba ya kini ki kena fya balong dan ka patient fya balong patient ba ba ki fya ban sotho ba ya ka jinglong ka jingman jadi mostly they come from broken families kisah abuse ki kimyo akalat ban kuliah kot ha dan kalian jengi baru ki nong hikai ni penbiang yang kan notes kecung ni perlong ya ki adu kata ba ni long spoon fed ba ki ni penbiang kan notes ni xerox ba ni sapen aya ki ni sotu ngin da ai homework lu kinom la ban pendep kamen to ye ni mangi long school tang si akan ka si teng tang adu nyo ba je mestep adu kenda si teng mestep dia wat la kata ni penong school Saturday ru dia wan nama ladangin penong school Saturday kamu minum la pendem lagi bos ki jomi ki kena dia keluar hi penwan bat dia pdiang wa sutenat kawai balong kim salah ki pdiang ni ya ke ai lebani hikai oi ki kindan ki kena ganum om ki long naughty ki long mischievous ki kena
dia ki pdiang ni ha ben sneng ha ben pdiang ha ben kraw itu kita ki khynnah dei bangin shumai nin shu pen hiet nama da ka ba mai da kan hiet ni wa i ba ki khynnah ta tin kala dei ni ha ben so thu ba ya ka jing mot ka jing berkat ka joki ba ya ka jing ya kendu ka joki nama ba le se ni ting ka jing ya kendu ka joki khynnah ben ya thu yang ni yo i ha ki khman joki khynnah ba ka don ke i ke shalended ba khynnah ben ya thu yang ni mo da ba fishong ba ki da pi sneng ba ki ting after class fishong ni le ni ben interact ba ki don ki khynnah ki ba like ki ba ya thu ba ting ki jauh mat ke ka ba ya kendu ting ni la ben ya rap ba ro ki teacher sang ni ki ba trai shikom ha dengan ta ki khynnah jani nang ka ngakwa ben appreciation ni dia ba ro ki ni ki no hikai ba impress jani le skam dei atam ka jingi kaya ki kot rega ni di ben council ro ki khynnah ba ki dei ben dan ro ki extracurricular activities tang ka kot kan ben ti ya ka jabi ka jongi mo di ki dei ben dan di counseling ni kalong ka ba dan kampanye dei ben long di counselor sha ki khynnah jongi ini kidan ki adult education mo. So what do you have to say about that, especially bagi ki brio na gajat ben rio khasi ke mutan ki nak jat ben rio khasi na jongi ki duna ba ben wan kim dan hiru ani school ki bala asam bala ramba ki dan ki 50 plus ru ani dan itu bala yo pension ri ve mo i bawan te nak yang ki jat ben rio jongi kim wan long ki le ran inteng ki akren ben ru ya ki ong kumno long kat pi lah he kum ne school kum ran pi ran ya kaya kasem reni i pada ka we ki we ki jat ben rio ki na yin ki ai man sim ki kun ki jong ki bela apa kelas 9 ki dak don ki kun ki beli kelas ru but ki don ki kun ki bela 3 lakh ta long he ru re ki pa ki ki me ki jong ki ban school ani long ni itna ne appreciate ki to ki we ki jat ben rio ki ba shim ba ki education ka desha ka badan kam ba ka jing in ka jongi ba ndai bangin nang ta ban pulien re mata ka signature ka de ba dan kam ba dia syukur ya fikir dia iwe ba udon we kena ane o wan school mensra unang tam ban sain ndai ba hadian pada ula apa se kam tri ki jong ula nang ban signature ru shom dukan shari shiyo dia utau trai ju udawan hani da dong udah setengah awang ani nang tri jong nang nang ha ban karen tang bo wan school ani kita ki evrolan ni setengah no Kani ke skul kalau don hadu kelas 10 regi nonghikai hang ni ki hab ban ya phya lang ye ko tulop SSA balamang nang ta laingut kat ba don pat ki we ki nonghikai kum ka Dr Amanda ba ka tu ka ningut ki ba shu hikai mon sngo ba klem ka nu ka ching COA ki don ru ki nonghikai ki ba dei ru ki samla pule college ki ba don ni ka man CM banwan hikai ha ka ni ka skul ki don hapdeng ars pa san pho hadu lais pa ngot ki khynnah ka ni ka skul bat ki long kami ki bla khame taru ki ba dei na ki we ki chaj ben riu ki ba pule ha ka ni ka skul ki don laingot na preng kum kini ki long kami ki ba thrang ban nang ban tho ki badang puli class 2 bat yale ke exam steng snam jungki bat ki ba ang nur ru ban pendep hadu class 10 kawai ke baki no hikai ki shem jing e kalong ha ka tin ka thli na mar ha kani ka school ki wan school ki khynnah ni jaj ben ribo fer nadu isnam ki blas dang e ka kajing so halar kajing ya awat ke ngis bar khai ki kai ngis so khlo ali sina so khlo ba ka school jongi kala mi kan mi ke ni youtube kan mi kini I kan ki bre ya ka hard work jongi all the teachers da ka dei kan ta ni be ya awar ro hande ka hard work ki jong bar khai ki nai kai nam dei ba bar khai ki nai kai mlai ben long ba school ka men thi te kan ring kong ka dei ka kaktian ko mo ngoi phi ma ki wan nong gandong hapor bu kiwan kita ki first month second month pin keren pin batai shilani jing top bina batai bina translate aka khasi bina translate aka senteng bina translate ke Nepali ba kim so tho ka language ka long very tough ka ni ki pin ke li ki ru kim ye pay banya keren re rakhtien de ki Nepali hap khot no ke Nepali de no de ki senteng bina khot de senteng banya batai suki pada kila meli di pada kila wan di pada kila bun pino ko baning kong sha la don we ka we ba yo distinction de higher education ka ye ngam kan mau semua ada ba yo nang ta de la don we na pada ba shu di kum tu ki ba de team mo ba de team sha yu ka wan sekolah ni hadu na pendek ke matric entah la dan haban dekat ban gari khynnah go dan wa kam hang tu nang ta de untuk khynnah go fi ta we pada wangi misi khot khasi ro khynnah go na mola hado kelas misi khot itu tatu nama de tatu sudah barokai no
Dia pinrung ke classroom ru pin mari rung classroom pindah kajing pindah Jawa dia. Ibarat bersudi ben. Dia I know saying tip ben kandai la matric pass. Nimji nak liang jo ki parents ke usah ki mek pa nimji bikin one me ke bane. Undala pass matric ki me khot ba mi ni ke berok khat. De khot ba mi yang tip yang ba balengam juan mi school jong phi namar bangale ranyu kun jongan ulap kanu sin ki school ngalale pinrong ndre le untuk le kam kai ba ti undala ong bo one school hang ne yo khili le hi nam tre yo khili chim khom le le hi ke beran kam ti one le hi one hi undala one school minta undala ai undala pas matric le ulap pun khon kita tu barok hai ti minta ulap kala ru blake ke undong no. So I've been volunteering in this school since last year. So what motivated me to volunteer in this school is that the eagerness of the student to learn and to get the education. And also this student has been deprived of the luxurious life, luxurious of going to luxurious schools, but still they try to continue their education in this school. And this school is meant to fulfill the gap of the dropout students. And it also fulfills the criteria of the right to education, because education does not belong only to elite and privileged group, because education belongs to all. So that's it from my side. Thank you. What I learned from this student is that the love, affection. So I even learned from this student the hard work that we have to put hard work in our life, because we may have ups and downs. Because these students they came from the background family, but still they try to continue their education because they wanted to become a man in future. So even we elite people, we can take motivation from them, so that even we elite people, we do not feel satisfied with our success. We can work harder to get more success. Lingkong suaban sedang yang lagi school, mengia som meeting tangga bagi principal. Ngilaya keren bang play di school bagi nia sedang maya di school. Ngilaya menjur. Dalam yang menjur, hadin ars ngilai skingai, naya pek niwan school hindi orang punya. Nganga ongi principal jongi ong ai poreng asiteo, karena bangan wan nyalam nong student, iki drop out. Dengan lek door bangan lek very karena pay song gumi dia, lek gumi beli pimia one school, beriga free everything mah. Dia apa siteo apa hosting ngalala penyalam du sispa sanhong. School. Nudung tu pada kupor ki nonghikai jungi ru dan tangga bagi principal hi demarway ngi hap sim class 7 to 10 ha baju korum. Kikot kislar nila kulari ki ban ai ringi dan ngi sule igni ki rejected copies from market. Kutu copies ki bas puting gangi yasu tip stingka akungga nyawan ai kena. Hadin ngai koblei gini ki borok kina kai hadin tang kanu lai sau penai ki awan ni snok ti lamat ni nadu nong tua ndei ngam poi perkhat ba ka school jongi kan poi hadu kan ni le mentang alai ri ngala kemensha bangi dan lang ni kina ka borok dia help each and every way de bagi ka bakila ai ho jika adu mentang poi perkhat ba ka school jongi kan poi bahkan kyo adu kan ni ke result kadang ni 50% like 40% bagi pas ini kena jongi ru kibun kibana gini ginong gendong gina joy dia atau pagi mendala mengeran parang ando kata tengi haban penstoi kita kasih kidon gili bam sto kasih ru kidai na bo joy ni haban betai kita pernah muka kita sem jing hi ni tehndri kerjel kebiang benong ndai regular school Berega school na bentagi kena duk maknaru at least 40% ngidangi orang result. Ke jingsiu de suang na bangi ya share kita bangi ya. Hendai ni numang bangi ni kata hi isi ya. Ini makadan ga sensen ko ayuma yang ga SSA yang nilai mot ke teachers. Dan gitu ki sensen yang nilai mot ni ya makan dia. How many teachers we have? Three teachers SSA. In the whole The whole teachers 18, 19. 19 teachers.
Habai keren baka Dr. Bilansi Lamari nongseng bat principal kani ka skul kalong baka cingseng kani ka skul kalong ban yarab ban weng ka cing pep skul steng por ki khna kalong baka jingmot khamashwa kalong ban bu tangkum ka coaching center andre la play ka skul wada class 1 ni class 2 ru ki wan pernong skul bat omban sdi bat sedang da ka skul ka pura shusho kalong baka thong kalong ban sam ki jingnang jing start shagi bom dan lat bat khna ki bahap ban kershan dalade yelade ki bon skul man step bat belapat man sengi kalong bawat apdeng ki jinge ki bon ki khna puli na kani ka skul ki bala kalalong ki nong shnong ki baran chigit li ake emlang salang wada preng ke chingbom dan jikermen shu bat pasru haki kerdan baper ko ti smo sarong mo ya I niki nonghikai nongirap sponsor jang kan ka school la ya rap sibun bayangi ru ti so sarong ban ya dan betalang ban iya kan ka jing yo burong jami Nadok basang ke karya Ramadana ke education mo. Di ngasuto ya gajing jang kimiki kipa kam tam ha kani kepor ka batan ba ka jinglut jingsat man pen pa school kam le ka ba ret ke ka ba kimiki kipa ki shen jinjal ba kimiki daily wages di takada masmo bakibon palat ki drop out kis mendai bakim kwa kalau bakim dan ke encouragement dan bayar lamiki bakin at least bakin pas ya ke 10 plus kena pas ke kelas 10 kila kam soto ikwa ban continue ya ke jing in ke education kila roban ke play kala iki ke jing im ke jangki ti hadin mangala retire como inspector of school na Western Indians di ya keren bat kesenjeng dia bangin ya form no ya kanika ladiki ailat bangin form ya kanika ban establish kanika morning school bangin I free hakajing sisya ngamot macu I coaching ya don katong ka ningot ibi perolok ibi ya soto kajing tin rin rang ila play ka school kabo pala kolong bagi do class 1 class 2 ru kiwan enroll tingin ban se bat play ka formal school kabo na sedang na do nyo biji do kandasten bani ai tang bakin tre ban wan sa school bahkan numbon palat kanika drop out yung mangin I free ben takajing ya tuoi fi sedang mar mangin padon fon yung padon nong yaram padon isia say na lapla la jong thiet gitu ki kot sada ki ba tu na po second hand na yo bam long show ni clip iki ni ai bakin long copy that was the beginning then kumno ro ni kidon ki paralok pada ki bayawan ai donation si kan lihat kan soikat bakila mo tinggi sayo man thiet kan lihat Anto pada kong Amanda benung kong buan ai nampak dah itu baik kata kapor nasi iu tambah empat dia jan kan iwan ai ini sesuatu lagi exercise book kini ki krayon bat ka bisa dia san hajar kalau kom kajing sedang ini ke sekolah kita di Indonesia nila yo ban ai ki kopi ki baba ban kini ki krayon uta ki khynnah hadu mentar ngedang pendon kami ki nama ki don kam ki khynnah isim de ki ladap painting ki yu ki bu biang hapo office di kumtra kalong kajing mentoy ni sibun na kajing ai bereceng ila poi hadu kan ni kiwan offer maki hiya ka kanika what you call kanika SSA scheme. Ikham apply
itu mengimdan ban kat kejing kuat jangka sarkar tenlei kumnur syuan ni om kadon kawai ke skul ke ba tere ya kani ke skim tiki om pin sim fi tingi long willingly kum kata ka opportunity nang lu dia ke bawah hap na ben di nang tang saya siu la yo ban siu kini nonghikai ki ni pada ki bangi recommend ban yo ki yo laingon tiki pada ki harap ya ke skul pada ban ana ka pe jong ki pada kena bangi yo ban ai pada kini ki bai ki ro bam dei tam ki ban yo ya yo lang ka dei ka jing hem sem jong ki jing so tho jong ki ka jing ni wan ya rap ini ki nonghikai ki ba pli klam tulok ki koloi wan mo ani thoi phi ki ba pli kan rang mo ki wan ni ki ban ong no ki de ki migrant ki wan ko we ki shnong ki wan tribal la ni self supporting te don pada ro ki to ki khana ki badka ki bam tra school ki wan only ki de ka umut kim tra ban they don't take interest in this school ki wan but he pass ke examen kila pass matre kila long different life altogether mo kena kedai ka issue ka prang very delicate kena berbor kim long open than panithu aka ka bajia ki tingi sei ai ka jing hikai sei kali don bakta ipi ka met pi ka wat susha we give them a little guidance amar ki background jong ki long deprived from everything, from love, affection, attention, kini ki long other facilities mo ki long very much deprived, so they stress ki nonghikai ba let this 2.5 hours they are here make it the happiest time and the day for them kanang bakin do glad ikikuting chunpin marki they are under pressure all the time ngimdan ka barrier lani ka bangim sha you know kanwa anybody kinu ki bakwa ban puli they are welcome. We want them to learn. We want them to give the knowledge mo manong no ke ka ba khao tam in ai ite ke start mo la ban siu manong manu teringilala ban ai ki yakani ka start we have given them the greatest wealth in the world. Ya encourage ki ngile you fi sole ran manwani chom itu kena tak ada ka tingju ba ki ni kwa ban nang ni kwa ban yu tang ban ni sole ran ban ni chom lang ba ki kena ka kadai kata among bakim kwa ban puli ki kwa tang ba kata kan jing sole ran kadon haki long kumi ka tu kan ni ki bangaya keran nge beli pimban pin puli kunta what kini ki young generation roken la la ki bala khame la ale wan man puli ma pas matric mo ka ni le ra pi tu la de kun ki kun para wan school kati kata about you ki pen jenai ki kim dan ka guts lani maybe kim dan kita kan jing trang rom la kan ong Dr. Dipankar Das, DM Cardiology, MD Medicine, na Swagat Hospital, Guwahati, undon hanong ba Shillong, haka arba South Rig Ujiliw, 8,000 na duwa kapor katway baje Minstep, Woodland Hospital. Undon ru haka si sadjan kabasaw, man lau banay. Kino kibran jing pangklong snam, kilaban wan ni silok yu. Call how number, kandai not, pra kandai, not kandai, nyo kandai, not nyo.